Kumbangi te baro ba menha upenai baladep kadan ke jingyap ke bashir kai na ujumai hatar ki beriu ki syariam hapo ka yeng lajang bat kila syaban haki kenro jong ke ying. Udon ulong kpa ubalai tho syapang kumno baki arngot ki khun jong u. Ki ba syaban haka yeng jong u ki dangla banjubab hadu lais ngi haba ukpa ukrennya ki. Handrai hadian lais ngi umyo sngew syu ya kejubab ki arngot ki khun jong u. Modur kumno ukpa unsngau haba utip bagi khun jong u kidan haka jingma handai umla ban la ai ne ban yarap iki na maryala deru ula syaban na ka jing tuwalang ba ka jing kenyu jumai kidan ru ki kristan ki ba ai ka jing pla kumno bagi la kendit benriu bat perkhat khia syapang ka jing em ha ka jing yadai jung ki bat ublai na mar ba udang ailat iki bakin yo ban penbej ela ka jong ka jing em udan uwai ukunlong badang san snem kerta ubala sa akut adu prasngi shiteng hapa ko building bala kelem bad aba kinong yirap kila yo bansay yo nakajaka ka ba ula syaban ulay thu ba udan uway ubriw uba wan ay jingbam bad uba wan ay yo ha kata kajaka ka ba ula syaban shushu ulay thu ba uta ubriw utang syuda ban ay jingbam ay yo ula jano shisha omla ban modur ba ukhnlung ubadang sansnem kerta un im klem jingbam hadu prasngi shiteng nalor ba umlat ki shu ki kamba ki dang yai jia bat kane ki penken mau yingi ba ublay ulong uba kraw bat ula ban le kat ka ba umon ha ka jing im jongi udang yai sensyar bat un sensyar syaki bom jukut udairu ublay ubat tiplut bat yo ilut ya kala syai jongi tongin shani ha ki por baro jong ka jing im